Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi dang puson shaphang ki soh jong ka jingmihpat jong U Khrist ha kine ki sngi, ngi ïohi bun kiei kiei baroh kaba pynkmen ïa ngi, kaba ai jingkyrmen ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Bad ngi ïohsngew mynta ha ka gospel, ki hynñiew ngut ki apostol jong U Jisu ki la leit marwei sha duriaw ba kin thong dohkha. Lehse ki la sngew ngiah namar ki shu shong, mynta kim don ryngkat bad U Jisu. Ki la sngew marwei, ngi la sngew kynja, ki la sngew thait, bad ki la rai ban leit sha duriaw ïa ki kam kaba ki ju mlien ban leh barabor. Bad ngi ïohi kaei kaba la jia ha ki. Haba ki la leit sha ka duriaw da kaba kyrmen ba kin lah ban thong suk ïa ka dohkha, kim shym la ïoh wat kawei ruh ha kata ka jingïaleh baroh shi miet. Namar ba lehse kim shym la kynmaw ïa U Jisu. Kim shym la khot ïa U Jisu ban don lang bad ki. Ki la leit marwei shimet. Bad ki la shaniah ïa ka bor la jong. Bad haba ki la shaniah ïa ka bor la jong, U Trai u la sah jngai na ki. Tad haduh ki la kloi ban sngap ïa u. Ngi la ïohsngew na ka kitab Kam jong ki Apostol, u Petrus u kren shai kdar, ngim don kiwei pat ki nongpynim, lait noh U Jisu Khrist. Ka kyrteng jong U Jisu Khrist ka long ka bor jong ka jingpynim. Jingpynim na baroh ka jingtan jong kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw ngi dei ban buh nyngkong ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Lada ngim treh ban buh nyngkong ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, kaei ka jingma? Wat ïa kaba ngi kyrmen ban ïoh ngin ym ïoh shuh. Lada ngim ai kyrdan ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, lada ngim ïeit kumba ngi dei ban ïeit ïa U Jisu, wat ïa ka sap ka phong kaba ngi don, ngi sngew ngi don, kan ym seisoh ei ei. Ki apostol ki don ka sap ka phong ba ki nang bah ban thong dohkha. Hynrei namar ba kim shym la ïaid ryngkat bad U Jisu, ïa ka sap ka phong jong ki ka kylla long ba tyrkhong, bym seisoh, bym treikam ha ka jingim jong ki. Bad kumjuh ruh ngi shait ïohsngew ïa kane ka jingong, marshiteng ïa ka jingtrei jong ki, marshiteng U Blei. Hangne, ha kane ka jingjia shaphang ka jingïaleh jong ki apostol, U Jisu u la leh marshiteng na ka bynta jong ki. Shuwa ba kin ïoh ïa ka dohkha, U Jisu u la ïohi ïa ka jingthngan jong ki. U Jisu u la sngewthuh ïa ka jingeh jong ki. Bad U Jisu u la pynkhreh lypa na ka bynta jong ki. U la set, u la shet, u la pynkhreh ïa ka bam na ka bynta jong ki. Bad nangta U Jisu u ong, wanrah khyndiat na kaba phi la ïoh. Ko hynmen ko para, lehse don ha kane ka juk kaba mynta, ki kmie ki kpa ki khuslai palat ïa ki khun. Khamtam eh ki khun kiba leit skul. Ki kmie ki kpa ki phah ïa ki tuition, ki pynmareh ïa ki na kawei ka klas sha kawei pat, na kawei pat ka jinghikai sha kawei pat, namar ka jingïaleh jong ki ka long ba ki khun jong ki ki dei ban long kiba bha, kiba smat ban pule, kiba ïaleh bha ha ki exam, ba kin ïoh ïa ka mar, ki dei ban long ba stad. Hynrei bun sien ha kane ka jingïaleh, ki kmie ki kpa ki klet, wat lada ki trei shitom katno katno da kaba pynbiang ïa ka tuition bad ki jingpule ba biang, marshiteng ka dei ka jong U Blei. Lada kata ka marshiteng kan ym ïadei bad ka marshiteng jong ka jingtrei shitom jong phi, kan ym long ba seisoh. Ïa baroh ki jingtrei jong ngi ka long kaba pura haba ngi klet lang bad U Jisu, haba ngi pyndem ïa lade bad U Jisu, haba ngi pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi kum u nongpynim ba pura. Khlem kata ka jingleh ngin sah barabor ha ka jingtylli. ka jingsngew marwei, ka jingsngewsih. Ngi hap ban nang hikai ïa ki khun jong ngi, phi trei shitom, phi khreh kot bha, hynrei ai ïa ka bynta jong U Jisu ha u. Ai ïa ka bynta kaba phi dei ban ai ha U Jisu barabor. Lada phi shim noh na kata ka bynta, na ka bynta ïa lade, ne ïa ka por jong U Jisu kaba phi dei ban ai, kaei kaban sa jia? Baroh ki jingtrei kaba ngi leh kan long kaba sepei, ba kan ym long kaba seisoh. Ha kajuh ka dur, baroh ki jingtrei kaba ngi leh, lada dei ka rep ka riang, lada dei ka kamai ka kajih, lada dei kano kano ka kam, ngi hap ban nang ai marshiteng ha U Jisu. Marshiteng jong ka jingainguh ka dei ban long ka jong U Blei. Haba kata ka marshiteng ka ïadei bad ngi, ngin sa long kiba pura kumba ki apostol ki ïohmad. Ko hynmen ko para, to ngin long kiba aiti pura ïa U Jisu ïa baroh kiba ngi leh. Khnang ba un dup pynlong ïa ngi baroh ba pura, ba dap da ka jingaiei, ba dap da ka jingisynei ka jong U Trai. To ngin nang duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta kane ka jingaiei, ba ngin nang ban aiti ïa lade ha U Jisu ha man la ki kam kaba ngi leh. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me, namar ka jingisynei ka jong me, na ka bynta ka jingsngewlem jong me. Jisu, ngi long kiba duna, ngi long kiba tlot. Hynrei hikai ïa ngi ban ïeit ïa me, ban ïaid ryngkat bad me ha man la ki kam kiba ngi leh, khnang ba ngin long kiba seisoh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.